Khubor Pibaro Shakatup Khubor Jungi ke dbmnTv. Kimat bakong san menta ke Shillong. Kerwit ukelang bat upriaya ke Shillong mushrat. Ulak ba umla ban penki ya ke mensin ki erang. Lai sngi lenter yo kem drop ki pulit Meghalaya. Bat sashi snem la pelat ya ke CUET na North East region. Bat mentangin pa shigi Khubor bakam benya. Ke eryong erngit kelang bat upria ubajur kila kerwit ia ke Shillong mushrat West Janta Hills mentakas ngi ke khat pratrik Lber ha kapor shibaji no sngi ki bala penjulor bat penjot ia ke rep keryang bat shibun ki yeng gisem jong ki briu ha katai ke Shillong haduk kapor bala yo ikni ke Khubor empat yo jing tip ia ke jing mensau ni ke jing do iki mensim briu na ke ni ke jing kelang kabor mariang Ulap ba lapsan umla ban penki ya ke mensim ki erang ki bala kershan do yap ya ki kertong jong ka seng san hima batamai ka Voice of the People Party VPP ki bala lumpat ba hamadan polo menta ka sngi ka khat pratrik Lber ban yo sngo ya ke jing kublai sngongo ne ki nongyalam bat na sangut ki kertong ki bala job na kani ka seng ha ka election arhajar arpulai ka bala long dangshan ha Meghalaya Uba Arden mila besai moit u President bat nongseng ya ke VPP ha ke jingkren ulapen pau ya ke jing sngongo ya barok ki pa ne ki khat pratri ki constituency ki ba ke ni ke seng ke lepen yeng kertong bakila ai ke jingkershan do yap ya ki wat la datang sangut ki la job Henry ke de ke jing job jang ki pa namar ki lepen knyu ya ke perkhat perdan ke balepen syong nongrem ha ke pisa ban job election ke sorkar Jylla ke lepersang ban set up ya ki nong hikai ya kiriu shempang kiriu yu ijengai kiriu ri ki badon ha ki kam hikai ha school ha college bat ha university bandrung ye ki kam san hima perthai namar ka kwa ban te mraw ye ki pat ba da ka pisa ladon kam ban yakun da ka mukot duma ban penrem ye kini ke but sianti jong ka sorkar Jylla Ulaong ru baka VPP kalami perthai klem ana pisa tingka ban yakun election persya ye ki lak ki putit bat ye ki kertong ki bala sop span de ki spa klur ka pisa bai seng ula pendem ye la ka kli de ka jing sngongo ye ki pat ba ki bala kershan bun mensim ban penjob sangut ki kertong bat wat kitu ki barem kan poi kapor baki ru kin yora ya ka jing job ula pen pau ka jing kermen scam Hakani ke jingelang sngongu lapin itu pat ba ya arngut kirang ba uba SF milim ngap unong tawi ke jingwai kersiu thia bat pen kende mensim ki pat ba ha upra bat yu ba scam marbo uba larwai bat kin utsur ye kini ke jingwai ke bal pensyong jadu bat klangding haki shintur jong ki hebret ki samla bat wat ki temen ki kro de ki phau hajar ki nong krishan ki lok ki jor jong ka seng VPP ki la sha yu uslap ban sakhi ya kani ke jingelang sngongo ne ki nong ilam ka VPP kadai ka Khubor ka bang isna mar ka tagadaw misgo to ya kata ka jinki hadin jong election baradin jong election to ki pat babi jonga o kala don kai ka jing kenwin hagri bro kawai midan southly ki jingjok ki benta ki bangi job tum ka party ngako bani tu EP hagani kapor midang seng ya ka party election jinge ile kido jinge banyo e registration nantang habi kun ki si ka sarkar kabala khangi kinoi kai college bagimla bani don benta haga seng sign protei namar ki ko ban khangla igi bubun kinoi kai bakin ye so bani ka Voice of the People Party kumbashi snem duna asni ngyo e registration Ngila job kisi ka sarkar ngiyo portang kuma shibnai tam ban penkre ya ka election shibnai tam haga jingia linti ka jingi ngila job hagi south li ki benta banga kwa ye pi wei babin kenmau yakini ki ki banga kwa ban penpau haga ni ka por ka bamenta kabaning kong ngila job ya ka bor pisa kata ga ni ki jingjop kabaning kong ya ka bor pisa Kihes pa kibaile persya ini kila kelam kata kadai ke jingjop ke beningkong bat wat ke seng ke bala job buntam ke sinsyar sansnem bat menta ke bayolat banyalambiang ke sarkar kamla klem de menjur ba upra ula penwit shisha yaki lalai sngi lenter da ka jing trei minot ki pulit Meghalaya kila yo kem drok na sangut ki briu na East Janta Hills district
Nakini kisan ngut layok kurup udrok heroin basyongdor palat arpu pralak tingka, ukinja balakot syaka saupu pralak tingka, arteli ki kali bat santeli ki mobile phone. Lakem mi kini ki breu kat kum ki kendon an bat ki jing thokit ki dang ya chaprang ban lap shu ye ki wei pat ki badon kti hakani ka kam khai tu ye kini ki mar be an. Kesorkar India hakashithi kaba khatsantrik Lber kala pelat ye kisamla pule BA, BCom, BSc bat kiwe haka kerdan pule graduation na ka jingle ye ka Common University Entrance Test CUET haki college bapenya de school ba university jong kesorkar India sashisnem arhajar arpulai hadu arhajar arpusau habaro kawe kathan chetai lam mingi kari India. Nakidau ki babon bakani kathan ka yakendo la shem bikisamla pule ki yakendo bon ki jing pania kun ne ka CUET haba yenujor bat kisamla pule ki bani ki wei pat ki Jylla ki badon hapadeng kari India. Ka Office u District Sports Officer Ribhoi District mentagasngi kalapan banapat ba bakan penlong biang ye kalumpung ile akai football jengki khna ret ki bahapo ka khat arsnem karta bat ye ka jingile akai sports jengki school beper jong ka than Ribhoi ya ka balatip kum Chief Minister in the school athletics meet arhajar arpulai. Hakabaya day bat ka inter school athletics meet na kaliang ka sports office kalapan bet bakan sedang ye ketika jingya kop na duk ka khat khandai terigu yayong bat in penkut pat haka arpway terigu yayong. Ya kani ka jingile akai sports jongki school na kaliang ka office u DSO kalapan bet ba in penlong no hamadan RBDSA kurkalang bhoi rembong. Hakatay ka jingile akai sports jongki school beper in pia hakilai benta kata ki bahapo ka khat prasnem ki bahapo ka khat riusnem bat ki bahapo ka khat sausnem karta kan thai bat chinrang. Hakabaya day bat kalumpung ile akai football jengki hebrit ki bahapo ka khat arsnem karta ka office u DSO Ribhoi kalapan bet bakin penyele akai da ka block development level kata ka umsning umling bhoi rembong bat ka jirang CNRD block ka ban sedang ha ka arpu south rik yayong. Katarik bakat du ban register ki club lani ki school kan long ha ka south rik yayong arhajar arpulai. Nakaliang jong ka jingile kai athletic pade ini kalong ka jing kwa ka jong district sports officer bangin pen benalim syaki wei patis syaki para school ki badan hang ni ko Lber district ke kandon kini ka inter school athletic meet ka bangi khat kateng ka Chief Minister district level inter school athletic meet 2023 bala pen biang nadu ka director level ya ka state level ka state level kin penlong ha ulai ko tarik ume hadu ulai tarik June. Ishwai ka state level, ka district sports office kan penlong ya ka district level pada jeng athletic meet ha bena April ka tana do khat khandai akau iterik April. Dikini ki date la rai la pensiam bangin long hatani ki singi ar kum juru ha kan ka sin ka baningkong ya kan ka Chief Minister district level in the school athletic meet ka district office jeng yang nong po DSO la shim ka rai ka thamai bangin ra ya kan ka athletic meet Sha bohirumbong siya block berbor ke Shillong ni paham sim henry mentau snem pada ingin ra ano siya namar kat kum kejing ijong kamadan bat kiwe gijin kam tiba haban le ti kanlong kejing kala ka bakam kya bakam per ti nginget bana kalian ka office ki school kinya trading kat lang bat ka office ke jongi hang ni bangin la ban pelong ye kani ka athletic meet siya po bohirumbong ha kamadan RBDSA ground kurkalang bohirumbong hadien ming la yo ka jiya penbet lang bat ka RBDSA secretary jong ka RBDSA nam ka ground hantai di kandon ka screening ru ha ka khatway bat khat atrik April yaki forms naman ta kini ki bakwa pan shimenta kan ka inter school athletic meet la banon shim na ka office ka jongi na do ka singi ka baar jong ka tayo ka bansawan min penbiang pa ki form tikini ki school ki ba ko ban shimenta na Ribhoi district so bha ba ki man mi school kumju nin sapa ki shithi ki school don ki school thma ki bakwa ban wan so bhawan ni klong ni khot so bha ya baro banyatip lang hang ni ru ngan shuang mangin don lightly category kata daga under 18 years nam ta ki kin thai chinrang under 16 years nam ta kin thai chinrang but under 14 years nam ta kin thai chinrang di kenang ban clear kumbai lapan shai i coach na kaliang jong football na kaliang jong ki athletic ru mi dadan cut off year nang baki nong hikai ken kamlong clear ika cut off year ngan chukule lang hang ni for the boys and girls under 14 they should not have born earlier than 30th 11 2009 and not later than
30/11/2011 kata kade the cut off year for the under 14 both boys and girls. The namanta ki under 16 pade kan long the eligibility of age kan long should not have born earlier than 30/11/2007 and not later than 30/11/2009. And the cut-off age pade yaki under 18 kan long should not have been born earlier than 30/11/2005 and not later than 30/11/2007. Mish ay lupai kini kenang bagi school gina pen kre. Di kini ki jingkili bafidon ki jingko atip company ay kan ka athletic meet semua bahaban one meet siapa office Khubor belong play bagi ki form min sedang mansam nado ke sing ke baar jang katayo ke bansawan. Dengi khotker part ibaro ki school semua banan chimenta gini ka Jylla kai Chief Minister district level inter school athletic meet 2023. Okay. Kani kalau nggak kumga jing penbenar bala betah na i DSO jangka Ribhoi district di mengi nak kalian ke office jang DSO ngimut ban pelong na ya kani ka under 12 CMYDS football tournament di kumbang Shillong hi Islam ki beladap bat ka kani ka tournament ni pesangnya no hadin jang hakapur bagawan kani ka COVID di Hongus Namanta nak kalian ka office jang ka Director of Sports kila temu ban kendok yang ini under 12 kapan sedang duduk block level di ya ka block level ni temu pelong na ha ka Southrick April di ya ka subharu ibro khoj ya ki club nantai ki school ba kwa unshim menta kini ka block level tinggi dan Southrick block kata ka di ka Jirang block nanta ka Umling block ka Berbong blok berumsning blok. Di tahi nakalian jungi ngikwa mungkip ba yaki form ke last date nam taki form ki mangin ai kan deh ka Southrick jong April di nota bat ka code of year kan bahaplat wal danga la pa fi ne nota code of year kan deh Shitrik June not less than 1st June 2012. Kita kemudian ba kimdei ban long hashua jung arjar khatar du strip jun arjar khatar bat kimdei hadin jong kalai putrik jun arjar khatsau kini bangi don kam ya bat ka birth certificate long compulsory balada ki participants ki kena kwa shin mental da kila ban wara ki supporting documents na mental ka birth proof ke jongki dia kan khamba pula la kila wara lang ka birth certificate pat ka bat adhar dia na try tangkini ki jindang kam nom ta mungin stang nom ta ni ka under 12 try tang kita hilap ya Bat da kitu ki Khubor ngilapoi siya kabakot tat hadu pengindai syampiang kublai shibon.